Thapti ka problem. Chairman nongpynlait ïa ka jingïalang ha kane ka por, ha kane ka miet, i Mister Downy P Dhar, u man la u General Secretary jong ka Voice of the People Party, Narpuh Circle. Te nyngkong eh, da kaba burom ïa i Bah Brightstarwell Marbaniang, iba la wan naduh na Shillong ban don lang bad ngi kane ka por. Ngan kren da ka ktien Khasi bad kumjuh ruh ngan sa kren ruh da ka ktien Pnar, ktien Narpuh jong ngi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei namar ba u la ai ïa kane ka lad ïa nga ba ngan ïeng ha khmat jong phi ha kane ka por. Kine kiei kiei baroh ki long da ka jingïalam ka jong U Blei bad nga pynpaw da shisha da shisha ïa ka jingleh bha ki jong u ïa nga bad ïa ngi lang baroh. Nga ai khublei ïa i nongïalam jong ngi, i Bah Brightstarwell Marbaniang, iba la long ruh MLA jong ka Mawlai constituency, ba phi la pynlait ïa ka por ba kordor jong phi ban wan sha kane ka thaiñ ka jong ngi na bynta ban kren ïa kiei ki nongrim jong ka party, khamtam eh ha kine ki sngi ki ban sa wan jong ka MDC election. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa i Waheh Shnong Umkiang jong ngi, i Ma Lasting Pala, kumjuh i Secretary Shnong jong ngi, i Ma Nicholas Lyngdoh, i Rangbah Dong jong ka APHA, i Ma Fin Surong, ki dkhot EC na Umkiang, i Ma Delicious Khonglah, kumjuh ruh bad kiwei pat ki nongïalam na shnong jong ngi, bun kiba la wan lang ryngkat bad ngi ha kane ka por. Te nga ai khublei ïa kine ki nongwan lang ryngkat bad i Bah Bright kiba la wan naduh na Shillong ban don ryngkat bad ngi. Nga ai khublei ïa ka VPP Narpuh Circle jong ngi, ki dkhot ki bym shym ïehnoh ïa nga, wat la nga long tang ka kynthei, hynrei kim shym ïehnoh ïa nga, ki la wan ban synran ïa nga, khamtam naduh ba ngi la ïoh mynsiem ïa ka Voice of the People Party ha u snem 2023, ngi la ïoh ruh ban pyntyllun ïa ki kam lyngba ka jingdon lang jong ki dkhot kiba long ki rishot ïa ka party jong ngi hangne ha Narpuh. Nga ai khublei ruh ïa ki bahaïing hasem ki jong nga, ïa ki para shnong para thaw, khamtam eh kyrpang nga ai khublei ïa phi ki nongshong shnong jong ka Tongseng. Ba phi la wan ha kane ka por hapdeng ka jingkhriat, phim shym la pynlut ïa ka por ka jong phi, hynrei phi la don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Nga ai khublei ïa ki rangbah jong ka Tongseng, naduh i Ma Jeremiah Dah, i Ma Saman Pniaw, bad kiwei kiwei ruh ki rangbah kiba don lang ryngkat bad ngi, kiba ngam shym lah shuh ban pynpaw kyrteng, bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa i Secretary Shnong kiba la don lang ryngkat bad ngi, bad kaba kyrpang kyrpang tam ka long ka jingkhublei ïa i Waheh Shnong jong ka Tongseng, iba nga la ïoh bad pang jingbit ban pynlong ïa ka jingïalang hangne ha Tongseng. Khlem ka jingai jingbit jong ka shnong, ngan ym lah ban wan ïuh kjat hangne ha shnong jong phi. Bad ka jingkhublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba don ka mynsiem ban ai kata ka jingkyrshan lane ka mynsiem ban sngap kaei ba ngi ki ïoh ban kren ha khmat jong phi. Ngan ïeng hangne hapdeng jong phi, ha khmat jong phi ki nongshong shnong jong ka Tongseng, khamtam eh paidlang jong ka Narpuh constituency jong ngi. Nga sngew ngam long ei ei ha khmat jong phi, namar nga long tang kum ka briew kaba duna ha baroh ki liang. Hynrei ngan kren hangne da kaba ngan kren tang ïa ki ar bynta kiba nga don ban kren. Ka bynta kaba nyngkong ka long ki nongrim jong ka party, bad ka bynta kaba ar ka long ki nongrim jong nga kum ka briew shimet, kum ka briew balei nga kwah ban don bynta ha kane ka kam saiñ hima sima. Ka Voice of the People Party, lyngba ka jingïalam jong i President rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i General Secretary, i Doctor Ricky A J Syngkon, iba phi la dep pynjop ïa ka, ha ka election MP kiba dang shu dep, phi la pynjop don burom ïa i, i Bah Brightstarwell Marbaniang, kiwei pat de ki nongïalam kiba la don bynta ban seng ïa kane ka Voice of the People Party. Ka dei ka party kaba la mih ka nongrim ïa ki ideology ban pynkhuid ïa ka bamsap bad ka bampong. Ka nongrim jong ka VPP kaba nyngkong ka dei ba ngi dei ban sngewthuh ka dei ka clean politics. Ka clean politics ïa kaba nga la ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka clean politics naduh u snem 2013. Ïa kaba i Bah Ardent i la ju wan sha shnong jong ngi ban pynshai ïa kane ka clean politics. Hynrei naduh kito ki snem ym shym la lah ban poi, ban ki paidbah kin lah ban pdiang. Ka shim por haduh 10 snem tam ïa i Bah Ardent ban pynrung ha dohnud jong ki paidbah ïa kane ka clean politics. Hadien ba nga la follow up ïa i Bah Ardent la 5 snem, ha u 2018 shisyndon nga la ïoh ban ïakynduh bad i hangtei ha Lumshnong ha kajuh kata ka clean politics campaign ka jong i. Ka Voice of the People Party ka don ïa kita ki nongrim ban wanrah ïa ka jingpynkylla dur ïa ka synshar ka khadar, ban wanrah ïa ka jingpynkylla dur ïa kata ka jingsynshar ha kine ki kam saiñ hima sima. Kaba ka motto jong ka seng ka long to revive, to restore and to transform. Ban pynim pat, ban pynbha, ban pynkylla dur pat. Katba ngi ïohi ïa kiei kiei kiba la jia ka jylla ka jong ngi, katno ka long shisha kaba i shyrkhei ban peit namar ka jingshah ban beiñ ha baroh ki liang. Ka Voice of the People Party ka ïeng na bynta jong nga jong phi, u duk u suk, u kup shiliang sem shiliang, u rit u ria bad ki briew kiba rit. Na kata ka daw, haba nga phai sha kine ki jingeh ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïoh ïakynduh, nga ïa lade, lehse phi la ju ïohi ïa nga. Nga don nga ju kang ban trei kum kata ka nongtrei mon sngewbha lane ban ïarap ïa ki kam na ki imlang ka sahlang. Nga don kata ka mynsiem ba ngan ïarap ïa katba nga lah ha kino kino ki bynta. Kaei kaba pynlong ïa nga ïa kine ka long namar ba nga ruh nga don wan na ka shnong nongkyndong, ka shnong khappud India bad Bangladesh. Kaei ki jingeh kiba bun ngi la ïakynduh bad khamtam eh ka mynsiem jong nga ka stik bad ka mynsiem i jaitbynriew ka kyrsoi hapoh ka dohnud ka jong nga. Dei na kata ka daw ba u snem 2018 ngam shym poi pyrkhat ïa kata ruh, ngam shym poi pyrkhat, kam dei ka plan ka jong nga, hynrei nga ngeit ba kane baroh ka dei ka jingïalam lynti jong U Blei. Namar na shnong nongkyndong nga mih ban leit sharuh sha Shillong ban kren ïa kita ki issue jong ka jaitbynriew. Ïa kata ruh kam dei kata ka jingleh ka jong nga, hynrei ka dei ka jingïalam jong U Blei. Ba nga ngeit tang kawei kaba nga tip ka long ba naduh dang rit nga don ïa kata ka mynsiem ba nga ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga. Bad ngam lah ban ïohi ïa kiei kiei kiba ka jaitbynriew ka shah sah, ka shah thombor bad ka shah ban bor. Dei na kata ka daw ka la pynlong ïa nga ba ngan mih shakhmat ban pynpaw, ban long vocal, ban raise ïa ka voice ka jong nga halor kiei kiei kiba jia hapdeng jong ka jaitbynriew kaba rit koit eh ka jong ngi. Da ka daw haduh ba la mih ka VPP nga ïoh kata ka jingkyrmen. Ngan ïathuh ïa phi ba naduh u snem 2018 haduh 2023 nga dei kawei kaba la ju leit lah la ïoh ha man ki jingïaleh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba nga sngewthuh ha lade ka long ngam tip kaei nga lah ban leh, ngam tip nga lah ne em ban ïarap, ngam tip nga lah ne em ban solve ïa kata ka problem. Hynrei ka mynsiem jong nga ka ong nga hap ban leit beit, nga hap ban mih beit ha madan nga dei ban poi. La nga long, la ngan poi ha kano ka rukom nga lah ban ïarap. Tang 1% ruh nga lah ne em, tang kum ka kynthei briew kaba rit bor, ka kynthei briew kaba duna ha baroh ki liang. Hynrei ka mynsiem jong nga ka ong nga hap ban poi ha kata ka jaka. Wat la ka long ïa nga da kumno kumno rukom ruh. Te kane ka mynsiem kaba ktieh ka kam jingmut jingpyrkhat ka dohnud ka jong nga ka ban ju ailad ïa nga ba ngan shong ha ïing, ba ngan shong ha kajuh ka jaka ban shu shong kli kti, ban shu peit kai. Em, ngam lah ban shu peit kai. Hynrei pynlong ka jingduh jingkyrmen jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kita ki jingjia naduh u snem 2018, 2023, ki briew kita ki jingjia kiba pynpait dohnud ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kata ka daw haba la mih ka VPP nga sngew ba nga don kata ka mynsiem, nga ïoh ban ring mynsiem biang bad ka wan kata ka jingkyrmen. Hooid, ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit nga la follow up ïa i naduh ki snem kiba mynshuwa bad nga lap ba i Bah Ardent i dei i briew bym shym la kylla la ka nongrim. Nga kynmaw ïa ki kyntien kiba i kren ba lada don tang khyndiat ngut eh kiba hok, lada don tang khyndiat ngut eh kiba beit, ngan ym pyndem tad ha kane ka lynti kaba nga ïaid. Kata ka dei ka lynti jong ka clean politics. Hynrei nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba tad ha u snem 2023 U Blei u la kyrkhu ïa ka jylla ka jong ngi, u la pynmih ïa ki saw ngut ki MLA na ka VPP da kaba pynjop ïa ki. Bad ka sa wan kata ka jingkyrmen, ka sa wan kata ka mynsiem ba ngi mynta ngi don ka jingkyrmen ba ka jylla ka jong ngi kan im. Haba nga ïaid ïa kita ki snem kiba la leit noh ïa kane ka jingïaleh leh ka jong ka jaitbynriew, nga ïohi ba kita baroh ki kut tang ha ki kot khubor, ki kut tang ha kita ki media, ki kut tang ha ki jingïakren, kim shym lah ban urlong ei ei em. Katno tylli ki jingïakhih ba kita ki seng bhalang lane ngi kum ki paidbah ngi ïakhih, ym shym don ba sngap ïa ngi. O lada ngi ïam lada ngi ud ruh ym don ba sngap ïa ngi. Namar ka ngi kum ki paidbah ngi la bakla lynti ban jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Hynrei nga wan na khmat jong phi ha kane ka por namar nga don kata ka jingsngew ïa kata ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Ma nga wan ba ngin pynsngewthuh ïa phi u paidbah jong nongshong shnong jong ka Tongseng bad khamtam eh ïa ka Narpuh hi baroh kawei, lada ngin lah ban pyrkhat ïa kane ka election MDC khamtam, namar ka election MDC ka dei kaba hapoh ka Sixth Schedule jong ka Constitution jong ka ri India. Ka Sixth Schedule ka dei kaba ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kynmaw ba ngi donkam ïa ki party Riewlum. Bad mynta ka party Riewlum kaba don jingshaniah dei sa tang ka Voice of the People Party. Ka party kaba sngap ïa ngi, kaba sngap ïa ngi ri dunia, kaba sngap ïa ngi ki jingeh ki jong ngi. Bad ka party Voice of the People Party ka don ïa kata ka thong ban pynkylla dur da kaba beiñ noh ïa ka bamsap ka bampok. Kynmaw lada ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba beit ka dohnud, lada ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba sheptieng ïa U Blei, o kin ym sngew ei ba lada ki bamsap ruh, kin ym sngew ei ba lada ki bamkop ïa ka pisa jong u paidbah. Bad hadien pat kin sa pynbeit pat ïa ngi hi ha ki por election. Ki pynkiew da ki marbam, ki marbad, ki pynkiew da kine ki byllad, ki pynkiew ki ot na nga na phi. Bad ki pynbeit pat ha ki por election ïa nga ïa phi hi. Ki paidbah jong ka Narpuh jong ngi bad ka shnong Tongseng hi, ngi dei ban long kiba sngewthuh. Kane ka dei ka lad ïa ngi ba ngin ïoh ban pynbha pat ïa ka District Council ka jong ngi, kaba dei kaba ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kynmaw lada ngi duh ïa ki khyndew ka shyiap, lada ngi duh ïa ki jaka puta, haei kine ki khun ki pateng jong ngi kin shong lashai lashisngi? Ka jingim ka jong nga ka jong phi lano kan kut ngim tip, namar kane ka dei ka jingshnong basa. Hynrei kaei ba ngi dei ban pyrkhat ka long, ngin pyrkhat ïa kine ki hep barit jong ngi, ngin pyrkhat ïa kine ki khun ki jong ngi, kaei ka lawei ba ngin ai ïa ki. O ka long ba shyrkhei ïoh hadien habud kin long kita ki poiwir ha ri la jong, ïoh kin long kita ki nongpeit bir ha ri la jong, ki nongshong wai ha ri la jong. Ka long mynta ka shong ha nga bad ha phi. Dei tang kane kaba pateng kaba mynta kaba ngin lah ban ai ïa ka rai, kaei ka lawei ba ngin ai ïa kine ki khun ki kti ki jong ngi, ki pyrsa ki jong ngi, ki ksiew jong ngi kiba dang rit. Kynmaw lada phi peit ïa kaei kaba jia, wat ïa kaei kaba jia ha jylla ka jong ngi. Peit ïa ka nuksa ka khein metor. Mynta ngi ong ba ngin leh ei ïa ka khein metor, ngim lah, namar balei? Naduh kito ki por ki la bakla kita ki nongïalam, ha kano ka liang ki bakla, ki tip kham bha ma ki. O wat ai ba ngi ruh kum ka Narpuh ka jong ngi lane kum ka constituency Narpuh baroh kawei bad kum ka shnong Tongseng hi ngin long kiba bakla lynti ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin pyrkhat ïa kine ki khun ki kti ki jong ngi lashai lashisngi, ïoh ba kin wan na ki lum jingtep ki jong ngi, ba kin tep ba kin pynthew, kin ong, phi leh aïu ha ka por ba phi dang don ha kane ka pyrthei? Peit mynta ngi la kylla poiwir ha kane ka ri ka jong ngi. Namar kata nga sngew ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei kaba U Blei hi u la pynkup bor, U Blei u la pynmih ha ka por kaba biang eh mynta, ha ka por ba biang eh ba ka dang don ïa ngi ba ngin sngewthuh kaei kaba ngi dei ban leh. Kynmaw lada ngi ïoh kita ki nongsynshar kiba bamsap, kin bam bad ïa ka hok jong u baduk u barangli, kim kheiñ shuh namar ki kwah ïa ki ïalade bad ba kin long kita ki khun myntoi shimet. Kynmaw wat nym bieit ïa kita ki sbai rupa kiba wan pynbieit ïa phi. Ngan ïathuh ïa phi ka jingïaid lynti ka jong nga kum ka nongtrei mon sngewbha. Nga ruh nga dei kawei kaba kita ki rop pop pyrthei ki mut ban pynbieit ïa nga. O hynrei nga sheptieng ïa U Blei namar nga sngewthuh ba haba nga im ha ka pyrthei nga donkam eh ïa U Blei. Wat lada nga don tang 100 tyngka ruh, lada nga leit ha pharmacy, ha dukan, ba ki khun jong ki pang, ngan leit thied ïa ki dawai bad ngan pyndih ïa ki, ngan duwai, A Blei to pynkhiah ïa ki khun ki jong nga, nga tip U Blei u sngap ïa nga. Hynrei lada nga ïaid bakla ka jingïaid lynti ka jong nga, lada U Blei u kyntait ïa nga, ka long lehnohei shisha ka jingim ka jong nga ha kane sla pyrthei. Hooid ngam kren ïa kane ba nga sngew ba nga long kaba hok, namar ba nga pop eh. Dei na kata ka daw nga kwah ban pynbeit thymmai, ban pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong nga. Namar kata nga ainguh eh ïa U Blei. Blei namar u la pynskhem ïa ka dohnud ka jong nga ha kat kine ki snem kiba la leit noh ba nga lah ban ïaid ïa ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Nga jip ïa ka lynti jong ka jinglong duk namar nga tip ba nga don U Blei un ym ïehnoh ïa nga la nga long kaba duk ruh. Hynrei ngam kwah ïa kita ki spah pyrthei, ka rongphong pyrthei ka bym lah ban thit ïa ka jaka ïa nga hangtei ha bneng. Hynrei nga donkam ïa U Blei ha ka jingim ka jong nga. Namar kata nga wan na khmat jong phi ruh kum ki nongshong shnong jong ka Tongseng. Namar nga kwah ban ai ka jingshakri katba lah ïa phi ki paidbah. Nga kwah ban ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah jong ka Narpuh constituency jong ngi. Nga kwah ban ai ka jingshakri hok ïa phi. Ka party jong ngi kaba ngi don mynta ka dei ka party kaba phi lah ban shaniah. Ngi don ki nongïalam kiba hikai ïa ngi kaei ba ngi dei ban leh. Ngi don ki nongïalam kiba hikai ïa ngi ïa kata ka lynti kaba ngin ai ka jingshakri kaba hok ïa phi. Wat nym artatien ïa ka Voice of the People Party, ki nongïalam ki jong ngi bad ngi ruh kum ki kyrtong ngi la don da kata ka jingkut jingmut ban ai ka jingshakri ïa phi. Namar kata ngi kwah ban khot ïa phi, ngi khot kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ym peit ïa kata ka jingduna jingbym dap biang jong nga kum ka briew. Namar kum ka briew ngam long kaba janai, hynrei nga don ïa ka mynsiem bad ka jingkut jingmut ba ngan ai kata ka jingshakri ïa phi. Nga mih na ka ïing kaba duk, ngam tip kaei kaba shakhmat, ngam tip kumno ngan leit, hynrei nga tip ba lada U Blei u ibit bad u pynjop ïa nga bad ka party ka jong ngi, nga la kut jingmut ba ngan trei hok ïa kaei kaei kaba dei jong u paidbah, ngan trei hok ïa kaei kaei kaba dei jong phi ki nongshong shnong jong ka Narpuh. Kane kam dei kaba nga ong tang ba ngan pynbieit ïa phi. Ngam don spah, ngam don hajar ban pynbieit ïa phi. Ngam don ksiar, ngam don rupa ban ai ïa phi. Ngim don ei ei ruh ban pynbieit ïa phi. Phi dei ki paidbah kiba la stad, san tylli ki snem phi im da lade hi, phi trei da lade hi, pyndap pynbiang da lade hi. Kaei pat kaba nga lah ban thied ïa phi? Ngam lah ban thied ïa phi da lei lei ruh. Namar phi dei ki briew kiba don kata ka jabieng bad ka jingmut jingpyrkhat kaba stad. Hynrei ngi shu buh tang ka jingkyrpad ïa phi hangne ha Tongseng ba phin ai lad ïa ka Voice of the People Party nangne na Narpuh constituency jong ngi. Namar ka Voice of the People Party ka don ïa ka thong ban pynbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka don ïa ka thong ban ai ka jingsynshar bym ñiew shiliang khmat ïa uba rit ne uba khraw. Ka don ïa ka thong ban pynkylla dur ïa ka synshar ka khadar na kaba sniew sha kaba bha. Namar kata ym donkam ba phin artatien ïa nga lane ïa ki nongïalam ki jong ngi lane ïa ka party ka jong ngi. To mynta ngin ïa snoh kti lang da kaba ngin ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party bad phin pynjop ruh ïa ka Voice of the People Party nangne na Narpuh constituency jong ngi. Namar ka thaiñ Narpuh jong ngi lei ka donkam bha ïa kita ki nongmihkhmat kiba tip bad kiba ïeit ïa kane ka thaiñ ka jong ngi. Ngi donkam ïa ki nongmihkhmat kiba ïeit ïa ka Narpuh ka jong ngi, kiba ïeit ïa ki briew kiba shem ïa kata ka jingeh ha kino kino ki bynta, ki briew kiba kloi ban don ryngkat. Na kata ka daw nga kyrpad rit ïa phi, ha phi ki nongshong shnong jong ka Tongseng bad ïa ka Narpuh hi baroh kawei. To ai ka kti kamon kadiang ka jong phi ban ai ka jingkyrshan ba pura jong phi. Kynmaw ba ka 1 second ka rai ba phi ai hangto ha kyndong ha ka por thep vote, ka dei ka rai kaba phi ai ïa mynta ka 5 snem ka jong phi bad jong ki khun ki jong phi. Lada phi bakla ban ai ïa kata ka rai, 5 snem ngin jynjar. Hapoh kita ki 5 snem kaei kaban jia ngin ym lah ban tip da lei lei ruh em. Hapoh kita ki 1 second ba phi thep ïa ka vote jong phi, lada ngi bakla, kaei kaban jin pynjynjar ngi, ym dei tang 5 snem, lehse kin shna da kita ki aiñ kiban pynïap ïa ngi hi. Namar kata donkam ba phin rai da ka jingkut jingmut, da ka mynsiem kaba phi pyrkhat ïa kane ki khun ki kti, ïa ka jylla, ïa ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei, ba phin ai ïa ka rai jong phi ha ka Voice of the People Party. Ngim ïoh ban pynbieit ïa phi dano dano ruh. Phi dei ki briew kiba don ka jingmut jingpyrkhat, kiba stad ban pyrkhat ïa ka lawei. Na kata ka daw nga tip, nga ngeit skhem ba phin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party bad khamtam eh ïa nga hi kum ka kyrtong, wat la dang long tang kum ka kynthei ruh. Hynrei to ai lad ba ngi kum ki kynthei mynta ngin pynlang pyllum ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka synshar khadar, kumba ki longkmie bad ki kynthei ki ïa pynlang pyllum ïa ka ïing ka sem bad ki khun ki kti ki jong ki. Nga pan ka jingkyrshan na ki riew rangbah namar ba ki dei ki rishot na bynta jong ngi ki kynthei, na bynta jong ngi ki longkmie. Ki dei ma ki kita ki rishot ha ïing ka sem. Ai ma phi kita ki kti kadiang kamon jong phi ba phin long kita ki rishot ha ka imlang ka sahlang. lang, ba ngi lah ban tei ban pynbha pat ïa kane ka Narpuh constituency jong ngi, ba ngi lah ban tei ban pynbha pat ïa ka jylla ka jong ngi, ba ngi lah ban tei ban pynbha pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, nga ai khublei phi baroh, U Blei un kyrkhu ïa phi, ban ai phi ba phin bha ka kamai ka kajih, ba phin ïoh ka met kaba koit ba khiah. Khamtam eh ba phin ai ïa ka Narpuh jong ngi, phin sei ïa kita ki nongïalam kiba tip ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka Voice of the People Party. Nga pan ka jingkyrshan na phi ba phin shon ïa ka shap jong phi ha u Prah ha kata ka sngi thep vote. Khublei shibun eh, ha u Prah. Khublei shibun.